le ya ka khot ka ba khat lai hado ka ba khat san ka shiti ka ba ar ka jong Paul sekit Thessaloni ka lanong ka ba ar ka de khot ka ba khat lai hado ka ba khat san ka tin ka jong blei ka ong kum ne Henry ka de yangi ban ai ngo ya blei halai ka sngi na ka banta jong pi ko para benget bala dau try namar ba ublay ulajit yupi nado ka ba meningkong sha ka jing pen ha ka jing pen khoi mensim bat ha ka jinget ya ka jing shisha sha ka ba ula khot yupi da ka gospel ya ka ban yo ya ka buram u Jesus Christ about try jongi Kong tati ko para bingay to yang scam bat to yai bat ya kitai ki jinghikay ha ki balala hikay pi la ka day de ka tin la ne da ka shiti bat ka subject ka banga kwaban kren ha ka ne ka janmet kalong yang scam ha ki jinghikay ki jong uji sukres Yang scam ha ka jing hikai ki jong uji sukres ngadon south li ki benta ban kren ha ka ne ka janmet na ka ne ka text ya ka bangala pule ka way na ki problem ki bau apostol Paul utho ya ka ne ka chi ka long halor jong ka jing kali jong ki bo bun ha ka to ko por shapang ka jing wan ka jong uji sukres Baladau Jesus Christ on one shakane ka pertay on one hakano ka rukom bat ka ka experience ka jongi ka bangin experience habau Jesus on one u apostol Paul ula batay ki banong habau Jesus on one ningkong hasun beneng bat ha si klip mat jong ka khmat an pen kala ya ka jing ka jungi bat mangi ki badang habau jisu unwan ngin her hadin ba ki balayap kin her na kilom jing tep kata ka de ka jik pansyai ka jong apostol Paul na ka benta ki parabinget ki badan ha Thessaloni baraka jing pen kot jong ka jing kren ka jong ang ngadai ban ai ngo Yao blay ngade ban ai ngo ya ka ka ba o blay ula le halai ka sngi na ka benta ka jing ka jong pi ko para bingit ngadon kata ka mensim jong ka jing ai ngo ya ka ka ba o blay ula le ya ka jing jong pi ki para bingit halai ka sngi ban nga kwa ru ban ong ya kini ki ju ki kentin na ka benta jong pi baro ki parabinget ki kon samla ki badon ha ka ni ka ji seng pi don na ya ka ni ka mensim ban ong na ai ngo ye me ko try man la ka sngi ya ka ka ba me mele lam ya ka jing ka jonga pi don na ya ka ba kum ka ta ka mensim lara pi don ya ka ta ka mensim ban ya so lang bat nga ha ka ni ka jan nga agree ya ketu ka jing ruai ka bangler ruai mene banong nga dap da ka jing suk sudah ha ka jing ka jonga kini ki sngi ki bamenta kini ki sngi jong ki jing tanju kini ki sngi jong ki jing kini ki sngi jong ki jing ele kini ki sngi ki ba ki bon ki jing shitam ha ki jing jong ki long yeng ki long sem lada ka dai ka jing pang ka jing shitam lada ka dai ka jing dok ka jing kardo lada ka dai ka jing yo kam ka jing yo jam lada ka no ka jing ngan ong yi fi ki dai kini ki sngi ki bamenta ki bengi kendo ye ki jing ha ka way pa ka way ka long ying ka long sem na kwa ya ka bangan yalam ya ka jingmot ki jong pi ha ka ni ka janmet bangin perkat ya ka ni ka benta ka bangala pule na ka tin ka jong blay u apostol Paul wang na ai ngo na ka benta jong pi ki parabinget namar ba oblay ola khot ifi shakalanti jong ka jing panem
Kadai kata kabo Apostol Paul udap da kajing sngaw wa nga ay ngo ye pi ki parabinget nga ay ngo ya oblay na marbade oblay o bala khot ipi sha kane ka lenti jong ka jing panem badu ongru nga ay ngo ya oblay na marba ula khot ipi sha kane ka lenti jong ka jing pan khoi Ni don hakane ka jiseng para bengej be hau trai Jisu ban ya kren ya ki ba ken jamen sim ban nga kwa bangin ya wer ya pi hakane ka janmit ka bamenta bangin examine ya la ka jong ka jingem ka jongi ba ka jinglong bangej jongi ka jinglong para bengej ka jongi ka jinglong Kristan ka jongi mano ba khot ya pi Kata kadai ka jing kali, ka banga kwa ban kali. Mano ba khot ye pi. Mano ba ya wer ye pi. Ya ka ban ya yaj na kanai ka lenti. Kanai ka tin ka jong blay, ka bo Apostol Paul o la kren. Wang ay ngo ya blay, nama de u blay, o bala khot ye pi. Lara mo pi wan hakane ka jeseng da ka jingkan tu na la de haka donor ka jong pi ngan ong ya ro ya utrai bala da pi don hakane ka jeseng don mano ba ya wer ya pi but pi wan poi jaren khat hakane ka jeseng ya ka taru pi ban ong ai ngo ya blay namar bang yo sngo ya ka tin ka jong blay Sngaw kemen si bon na kabantaki kantin ke bo Apostol Paul la kren wang ay ngo yaw blay na marba ula khot yanga syakane ka lenti jong ka jing pan em ula khot yanga syakane ka lenti jong ka jing pan khoi bat ula khot yanga syakane ka lenti bangan don ka jinget ya ka jing shisha ka jinget ya ka jing shisha Kajing kali ya pi ki parabinget hapo jong kane ka balang ki ba pediang ya kane ka jeseng kajinget ka ba komno pidon kajing kali na ka benta jong pi ka district kajinget ka ba komno pidon Sngaw kemen sibon na ka benta kini ki art li ki jingruai kane ka janmet ki bala kali kane ka jo ka jing kali baranget ba kinong snai kane ka jingruai ki don kata ka jing Ling a kata ka jing pisa ha ka men sim ka jongki ha ba ki pet chapang ka jinglong jongki parabinget ha ka balang ka jong blay ha ka ni ko por ka jongi ka bamenta Mapi ki nong elam jong ka jing seng samla pi don ka jing kat kle na ka benta ka district reward giantia nga don ka jing kle na ka benta ka assembly bara ko wei nga don ka jo ka jing kle nga don ka jo ka responsibility kum ma pi don but nga snok men hadu kata bangan yo ban pen mau ya ka tin ka jong blay ha ka ne ka klip mat jong ne ka janmit ban ya grandpat ya ki ne ki nongrem ki ba ka balang kala yeng baro shi kata O Apostol Paul usngongo yaw blay na marbaki parabinget ha Thessaloni kadai ka ba o lakot But ulapan kan mau sa kaway ka jimpan kan mau ya kiwang nga ay ngo yaw blay o balakot ipi da ka gospel ka jongi hallelujah nga ay ngo na kabantaki parabinget ha Thessaloni namar bakila yosngew ling baka gospel kabamangi nilayalap barkani kalong ka janmit kabanga kwa bani thuifi pila yosngew sa sisin pat yakani ka gospel ka jong Jisu pila yosngew sa sisin pat yakani ka gospel kabali thu hafi hakani ka janmit kabamenta pila yosngew da ka gospel Baraba pios ngaw ya kani ka gospel. Ong Apostol Paul sa kinong Rome. Larapin puli ya kalanong ka ba sipo. Hawa pios ngaw dala ka jong ka skor ka jong pi. Ya ka gospel. But pingit ya kani ka gospel. But pi pla ya kani ka gospel. Ba o Jesus Christ ulang utray. En pen im ya ka mensim jong pi. Shushu Apostol Paul wong komta ko parabinget to yang scam bato bat scam ya ke jinghikai
balahikai ya fi komta ko para benget to bat scam bat to yang scam ha ke jingikai balahikai ya fi ngam tip hakis nem ki bandang wan ki ki ba ka AI kan pen I ya ki breu ha ka persai ngam tip ki ki jing hikai ling ba ka science and technology kan hikai ya ki breu ha ka ne ka persai ki ba bon om dai tang ki parabingai jong ka balang ka jong blai henry ki wei ru kila yo ka jo ka challenges link ba ki social media but bon ru ki bala sha capture ha ki jimut ki perkhat ki jong ki ban sha yalam bakla bakane ka don ka jingma ka bakrau bakak tien ka jong blai ka li thu ingi bagi jing hikai ki bakla kin nangjur kat barang mi ki sngi bat ki por badena kata ka daw ko bo apostle Paul Quran hang ni wang ya ki jing hikai ki ba Jesus Christ ulahi kai fi to bat scam ya kita bat nga kwa ru ha ka ni ka janmit ya ka ban ong ye fi to bat scam bato yang scam ya kini ki jing hikai ki bakak tin ka jong blay kala ong na ka benta jong pi ka benta ka baar na ka tin ka jong blay ya pule bat nga na ka shiti ka baning kong ka jong apostle Paul sya kinong koren ka lenong ka bakatsan bat ka dekot ka basan popra ka ong kumne namar kata ko para benget ba I jonga tolong pi ki bayang scam bat ki bom kan reano bat ki ba man karhai man la kasngi haka kamutrai haba pitip scam bakata ka jing 3 minute jong pi kam long kabaleno how try kam julong kabaleno how try namar kata ko para benget tolong pi ki bayai ne scam para benget be how try jisu nga khot nga wer ye pi sa jisin ha ka ne ka janmit ban yang scam ha ka ta ka nongrem ka ba ma pi layo bat sa ka we ka kantin ka bo apostle Paul hang ne ong tolong ma pi ki bom kan riano na ka ta ka nongrem ka ba ma pi layo ki nong ruai ki bala ruai mene ki yu I ba ki parabinget ki lasdang ban senjor ki parabinget ki lasdang ban du lenti ya kata ka lenti ka bala hikai ki henry Yeshua ban kut jong ka jing ruai ki la kentu ban yang scam na ka ne ka lenti ka ba day ya ka ban ya wa apostol Paul kentu ya ki parabinget koren wong ko para benget bi tolong ma pi ki ba yai ne scam bat ki bom kan riano na ka ne ka jinget lara don mano na preng jong pi ki beren ha ka ne ka seng si sen pila kan ria pi jalong ringkat ha ka ne ka jing seng ka ba menta na khodi fi sya ka jing pan mai ya ka jing em ka jong pi ban yang scam da ka bor ka jong pi pila ban num yang kumba ka day ban long pidan kam manore mano ban yara pi pidan kam manore mano ki ban karsyan pi ki lok ki jor ki jong pi ki num la ban karsyan ki me ki pa ki num la ban karsyan pi ki nong trei ki nong elap ki pastor ki num la ban karsyan pi hende de utrai oban karsyan ya ka jing em ka jong pi to yang scam but what kan ria no na ka ne ka nong rem ka ba ma pi layo but chu apostol Paul kan tu wong om dei tang ba pin yang scam
Om day tang ba pinom kan ria shu henrei ong ru ba pin day ban long kita ki banget ki ba man kar hai man la ka sngi ha ka kam ka jong trai ka bomot pin long ki para banget ki ba seiso ha ka jinglong kristan ka jong pi pin ban long ki para banget ki ba seiso ha ka jinglong para banget ka jong pi pin ban long ki briu ki ban pen i sha ka parthei ba pi don usso ob ha ka jinglong jing em jong pi ka way na ka beauty jong ka jinglong banget kum ki kristan ban ya thu sha ka parthei ka day namar badon kiso ki babha ladangan keren chapang kiso day ma phi chane phi kham sngo thu kham ha kiso ki bakumno ki long ki babang bat ki bathiang habadon so barok ya kwa ban bam so kata ka day ki jingmot Baka gospel ka ba mapi pelayo ban priang kadawa ba ki briu kin enjoy yaki so na ka jing em ga jongi uai ubam kwa ban bam so lada yu i ki so ki babha bat ki so ki babang badai na takadaw apostol Paul Wong bapi don kam ban long ki briu ki ba man kar hai man lai ka sngi ha ka kam ka jong utrai kano ka kam ka ba utrai ul ai pi don kam ban sei so bat pin man kar hai ha ka jing em ka jong pi udeng uba sei so udeng ubayo ka jingero Pikan mau habau Jisu ulai ban wat so nau ding dumbur habau yo so ula pentar khong sendon ya uni uding so om dai tang kisla om dai tang uding ba handai hado trai jong ki thiet ula timno ya uni uding namar ba uklem don so nama kata ka jing dawa ya ka jing im ka jongi ka long kom ki banget kom ki para banget bat kom ki kristan ngede ban long berbor ki breu ki badan so ha ka jing em ka jongi ka banta ka balai ka banga kwa ban pulin ka tin ka jong blai ka long na ka city ka jong apostol Paul sekinong Ephesus na ka lenong ka ban reu ban nga kwa bangan pule ya ka dakhat ka ba khat sau hadu ka ba khat nyo ka ong kum ne to yang pi namar kata balapan po yala ka singkai da ka jing shisha bad bala king ya ka jing da shadam ka hok bad bala phong juti halaki kijat da ka jing la kloy ka gospel ka jing sok na lor baro putet pinda shim ya ka jing da sti ka jinget da ka ba phila ban penlip ki som pa meding baro ki jong uboman kani ka benta ka bangalo pule ka don sibon ki jimot henday tang ka wai ka banga kwa ban kren bat kata ka long ba pidai ban long ki para binget ki balapan scam ha ya ka jinget ka jong pi da ka jing shisha u apostol Paul open kan mau uang to shim da ka bapan po yala ka jong ka singkai bat ban shimru ya kata ka sti jong ka jinget ka jingda sadam ka hok ka jingkeli hakini kisngi ka pamenta sya ka hok hato kadang don ka hok ha ka imlang ka salang kahok ha ka sensyar ka kadar kahok ha ka long briu ha ka man briu kahok ha ka jing trei ki jing ta kahok ha ki kam ki jam bat yakani ka don ka jing kali ka bakraw ha ka ni ki sngi ke pamenta
baka jing khot ka jong ka tien ka jong blay na ka benta jonga pa jong phi ka long bakini baro kilong ki atyaringi bania daingi bangila baniang scam hakata ka nongrem ka ba mangingila yang ngin pen scam upan po jongi ngin pen scam ka jinget ka jongi ko weni ka jingma haka jingalan ti jongi kum ki kristan ka long lada lat atak ya ka jinget jongi kadai kata ka bangin sas ngau tho laladan ki bor ki ban atak ya ka jinget jongi hang tangin sas ngau tho hadu kat no ngi la ban yang scam na em ha kata ka jinget lenti jongi kom ki bangai ko ki kon samla jong ka balang ma phi long ka menta jong ka lawe ma phi long ru ka lawe jong ka balang phi long ka menta jong ka balang phi long ka menta jong ka yeng ka sem phi long ka menta bat ka lawe jong ka ri bat ka jai pen reu bat ka ne ka dawaya phi kan thai bat chen rang ki jing pule ki jong phi ki kerdan ki ba ma phi dan ki jing tip ki ba ma phi dan kem pat biang lada ka ne ka nongrem jong ka tien ka jong blay ka don ha phi ki kon samla jong ka balang phimla banile persya ya ki bor ki jong setan da ka jing start jong phi phimla banile persya ya ki bor jong ka jing dom da ka jing tip ka jong phi phimla banile persya ya ki bor ji ki kso ki krei da kata ka degree ka ma phi dan kam ya gane bagata ka white lam jong ka tin ka jong blay pen scam ha yala ka jong ka singkai ka jong phi pen scam ha yala ka jong ka jinget ka jong phi ba phila ban pen lip ya ki bor ba meding ki jong usoitan na kan tu e je phi ba piniang scam ha ka ne ka nongrem ba pinom ngai kat ka ba ong ki briu kat ka ba ong ki nong ai jingmut ifi kila ban dan si bon ki ban ai jingmut ifi le no dokum ne le na dokum tai shim ka ne shim ka tai ya ka ban yalam jingmut na ka ban tai jong phi hanai ngan ong ifi para bengai be yang scam ha ka nongrem ka ba ma phi phela yo pdiang haba pinang scam ha kata kan nongrem an amdan mano bala ban pen kan ria ya kan ne kan nongrem nafi bat ka benta ka ba khaddo ka benta ka ba saw ngakwa ban pule na ka gospel kat ko muyoanes na ka nong ka ba pra bat ka khot ka balai phuwe bat ka balai phuar ka tin ka jong blay ka ong kumne namar kata uji su ula ong ha kita ki jiu ki balaya nge chau lada phiyai sa ha ka tin jonga phin long ki senran jonga da shisha bat phin yo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelait no yefi phin long ki senran jonga da shisha bat lada pin itu ya kata ka jing shisha kan pelait no na ka benta jong phi uji su ula ong ha kita ki jiu lada pi kwa ban long ki senran ki jonga lada pi kwa ba pin long ki senran ki jonga pidan kam ban nge hanga baraki ten ki jonga pi kwa de em ki kon samla jong ka balang ba pinlong ki senran ke jong Jesu la pi kwa ban long ki senran ke jong Jesu pidan kamban nget ya ki kten ki ba Jesu ula kran pidan kamban nget ya ke ai ka ba Jesu ula ong yi pi ba pinle ba pinlong da shisha ki senran ki jong u wat kmelanti ba pinyo ya ke jingtip ka ba khamba lem da pilong ki senran ki jong utrai Jesu wat mod ba pinyo ya ke jing hikai ki ba kham kor na lor ka ba utrai ulahi kai ngi ya ke ei ka bangi de ban le ba de ke ei ka bangi de ban long la ra phila long ki senran ki ba shisha ki jong utrai ong utrai Jesu ki senran phila tip ya ka jing shisha
Lara pila long sisa kita kisundran ke bala ngej ye kektin ke bau Jisu ula kren na ke benta jong pi pila long kisundran ki ba sisa bat pila long ki breu ki bala tip ya ka jing sisa bala da pila long ki breu ki bala tip ya ka jing sisa kata ka jing sisa kan pelat no ye fi. If you know the truth will set you free. Kata ka day kaktin ka jong blay. Haba pilang ngej ya ka jing sisa ka bau Jisu ula kren. Kane hi ka jing sisa kan pelat no ye fi. Om dan ki bor jong ka jing dum ki bala ban pen kelon ye fi. Om dan ki bor ka jong setan ki bala ban ye lamba kla ye fi. Om dan ki no ki jing ki bala ban pen ngop ye fi ki bala ban pen kelon ye fi. Namar ba pi yeng ha ka jing sisa kiktin ki bau try Jisu ula kren. Kiktin na kane ka partay. Pinyo sngaw bun ki bom sisa. Kiktin ki ba thok. Kiktin ki ba syukor. Kiktin ki ba lamler. Kiktin ki ba nyalam bakla. Ha ki ba bun ki liang. Lada ka daya ka jingaj. Lada daya ka jinglong. Lada daya ka no. PUE, link ba ki social media ki kubor man ka por ngi i. Ki bre ki ba thok, ki bre ki ba syukor. Ki bre ki ba luti. Bat kum ta ter. Ngi i bon ki bom sisa. Ha ka ne ka perthai. Bat bon ru ki bre ki be ya ka bom sisa. Andai ka tin ka jong play kapan kan mau yangi lada pi kwa ban long ki senran ki basisha piran kamban ngej ki tin bau Jisu ula kren balada pilang ngej ki tin bau Jisu ula kren pi long da sisa ki senran ki jong Jisu bakata ka jing sisa kan pelat no ya ka jing ka jong pi ko para bengej be how try Jisu na khod fi ka ni ka janmit bapin kali ya ka ni ka jing kali kumno ngala ban yang scam haka jing ka jonga ni yo don mano na pring jupi ki bala kelon ki bala hap kalau don ka jing ba be haka jing ka jong pi yeng pat nakata ka ba phile kelon ba do try un thau thmai ya ka jing ka jong pi sai chi sen pat pidan ka manai ngo yo blay namar ba o blay ula pen fi pidan ka manai ngo yo blay namar ba o blay ula khod fi Piran kamban dan kaman sim jong kajing sngawo ya ka ai ka ba oblay ula le na ka benta jong pi piran kamban rai ha ka jing jong pi ba pin yang scam ba pin long kita ki kun samla ki bom kan ria na ka ni kan nong rim ba ka balang kala yeng sngaw kemen sibun na ka benta ka ni ka jaseng namar ngi ya kren ya ki nong rim Lala don ke jingkali, sepang kata ka nongrem ke bamangingiyeng. Hanay nga kwa ban ong ipi, lada mapi ki kun samla, jong ka district reward giantia. Pi yang scam, halor jong ka ne kan nongrem. Ka pertai kan tip, bat kan yoi. Baki kun samla, jong ka balang ka jong oblay district reward giantia. Ki long ki kun samla, ki badon kan nongrem. Haba pi don ka nongrem. Pilong ki kon samla ki bapan scam. Ya kata ka jinget ka mama pi pilayo padiang. Da kata ka jing scam jong pi kan penlong ya ki weru. Bakin yu i ya kata ka nongrem ka mama pi pilayeng. Bat pinlong kita ki senran ki bau try ula penlong ipi ki senran ki basisha. Haba pilong kita ki kun samla ki basisha ubala ban yang ban yele persya ye pi anam dan ki bor jong paman anam dan ki bor ki jong setan anam dan ki bor jong ka jingdom ki bala ban ya lamba kla ye pi kum ki kun samla nama ta pi long kala we ka pranai om tang na ka benta ka yeng den na ka benta ka balang ban nga duai yo blay ba oblay unyo ban yara pe pi ki kun samla haba pi pentelon ye ka kam ka jong blay oblay un ai pi ka jing job barun ai pi ya ka bor baragani ka janmet ka pementa nga kwa ban khot pi ki parabinget ba pin shime ka rai ha ka jing ka jong pi kat nungun na pleng jo pi ki kun samla ki balong ki bala kloy benong atrai ha ka ni ka janmet gan ai ya ka commitment ka jonga bangan yang scam ha ka jing ka jonga kum ka samla
Hagan ika janmit ngan aya ka rai bangan yang scam kum usamla haka jing em ka jonga. Lang adon hasnong nang adon harinong way ngan yang scam haka jing em ka jonga. Nganom kta ya ki e ka jonga ne ka perthei. Nganom kta ya ki e jing sngopa jonga ne ka perthei. Habangan le chabar na ka jela ya ka ban pule lane ban pendap ki kam ki jam nganom kta ya ki e ka basniu jonga ne ka perthei. Dei haka ne ka janmit ka papidan kamban ai ya ka rai. Dei haka ne ka janmit uf try udon kamban kerku ye pi. Ya ka commitment ka ba pipin ai. Kani ka snem arajar arpusan kala lekna syaki bom jikot. Pila sya job haka jing im ka jong pi. Kilong yeng kilong sem ka jong pi. Jong kani ka snem kila senjor. Bat menta khatway tali ki sngi. Ngila yat ka ka re-commitment pin ai. Na ka bentau try. Kilong yeng kilong sem ka jong pi. Kila long huri hura. Haki por ki bala dep le se. Bat day kani ka janmit ka ba menta long a try. Tau tu mai ya ka ying ka sem ka jonga. Ai begini ka snem arajar apun riu kanong ka snem ka bau try on kar ku na ka benta jong pi ki kon samla jong ka balang. Tong ni ruai ya ka wi ka jing ruai. Ngini ruai ka jing ruai ka ba prapulai. Batkat bagini ruai ya ka ni ka jing ruai. Nga khot ipi ki kon samla ba pin wan chakmat ban pendam yala ka jong kamon ban wan chakmat ban pendam yala ka jong kamen sem ban wan chakmat banong atrai ya rap nga atrai ngala kelon ai bor nga atrai ngala sa ya lamba kala pen em nga atrai ngala yai bakla na ka mon jong me ya lam nga hagan ka janmet ai bor nga sa chisen pat bangan la ya ka ban yeng pat na ka benta ban em ka jing em ka batmai ban yeng pat sa chisen na ka benta ban em ka jing em ka ba khamba nang ne shakmat yeng na ka jakasyong jong pi pen kentang bat IT yalade ngini